出国那个 Schlemm 中农山西马。Hadian baka sorkar kalarai ban sya ban plebiang yeki jaka jung okai nakaliang kador bars nong mausun ram kala penkre sya ban ya chakmat ban plino iki babun ki jaka jung okai ki badan hapo upu dusa jong gasnong kum kadak jong kajing penkre ban plino yeki jaka haka khandai tarik mentau bunai ki nong ilam snong ki layo ban penkhut ya kawai na ki jaka jung okai ki balapau nam om tang hamausun ram hanrai heka jella bat karihi barok kawai bat kani kadi ka krem mau jimbun kajing sim jong kador bars nong kani benta ban penkhut kalong nomor baya kani ka jaka la shui sra pumtu bat khang kherdap menta lah nyob nai tam e hadien kajing wan sar jong ka klam ko bet khat khandai ka blak ta e ka perthei borok ko wei ya kajing penkhut ya kani ka jaka la isim benta de ki khot jong ka executive committee kador bars nong rengkat bat ki samla kasnong Ngidan hang ni menta kum ka dorbasnong mausun ram bahdian ba ngilai yo ya kajing penbana jong ka sorkar ban plino ya baro ki jaka jong kai hapo la ka jong ka jela baro koi ti ngiru na kaliang ka dorbasnong mausun ram hakabe dei ba kani ka jaka jong kai hang ni hapo mo jumbun bat kiwi pat ki jaka ngilai rai ba ngin bud ya kani kajing penbana jong ka sorkar bat kumta nakaliang jong ka stu committee jong ka dorbasnong mausun ram ngile kot ba menta kasngi ngile penlong ya kajing ya penkhoi ya kani ka jaka namar ba hadian bangila no kumtu la kumba katu kani benai du basdang jong kani ka klam covid-19 hadian bala khanglot ikini ka jaka jong kai kani ka jaka ngila don kam ban penkhoi no eka ti menta kasngi nakaliang jong ki samla snong kino ki kam jong ka snong baro ngile mi renti paj ba alut baro banya trei banya penkhoi ya kani ka jaka di bat ngi hang ni ngasuk penpau khdiat ru kajing ngau benyau namar ba irang basnong jongi imla ban don rengkat bat ngi kani kepo na kadau ba imdon setia hakamet ka bakoi ka baklan ti nga ku mu astan rong basnong ngasim kani ke benta kani kepo ban ya ban ai kani kajing penbana siki pat ba baro ki bajuan ban jingo kai sia kani ka krem mau jumpun bat sikiwi ki jaka ki badon hapo ka jong kani kesnong mau sunra bangila penkre na ka benta jong ginong wan jong kai baro ti khendiat ngakwa ban penpau hang ni hakmat jong ki bo sorka ba kumbakalong kani ka krem hang mau jumpun hang ni ki jaka yeng kali lani ki parking space ngidang duna hadu kata khamtam haki po liur hani ki por ki ba jurba ka jingwan jong kinong jong kai ti kani ka parking space ngidon kam hadu kata tingi sngotu bana kaliang jong ka tourism department ru jong ka sarkar mekhalia menta kan sakhot tenda no ne kala dep khot kumtu tingi kermen ba kani ka jing khot tender menta na ka benta ban panbha ban improve ya kani ka jaka hang ni kan wanra ya ka jing mentoi ka ba kraw shibon e na kam ta kasnong bat ya baro kinong wan jong kai ha kani ka jaka ti sasisian pat ngi sngo ban ai ka jing petip Sabaro kinawan jengok kai ba kani ka jaka menta ngila pli kublai shibun